Nga la rai ba ïa phi ngan ym ïeit shuh. Hey! Plie jong. Iwa ka don ei ei ha lyndet jngai na nga, ba phim pat ïoh phi klet phi ïa nga kumne. Balei phim leh shitom kumba ïeit nga la leh, ba jingïeit jong ngi ba la sdang pynduh ïa ine. Ki kular ba la khlei ban ym ïehnoh marwei shaei. Blom, Blom. Oi, sio me ki lei la. Oh, Tita! Me sa kren bha la jong ha katu me chatu ka dei ong me. Katu chatu dei ong nga me. Kini re me katu. Oh. Kren na jong mong. Me kren jar ere mong. Ta diang kren jar ere me nanta kren jai jai mong. Nga me la khlem ta me la mong. Eh mor, nga chapti me tawa. Chapti liam me kan. Ka style mong. Ka style. Nga ïa thot khnang men style me. Me sa ïa chong noh snan ar kaju. Ha chong. Salem na ha chong. Bu ïa chong wala me ta diang. Ka dei me ka dei long tawa ong en lum me, en lum na ar kaju. En ran la ka jong. Oh! Biang, biang. Ta phi la ïalam slem. Ti phang ti. Me me. To kren me jyllaw enan jyllaw bu mait kaju. Me lem ne. Me chong ne wat. Ar kane samla la jong. Phi sa chong ar ju ne hap. Di chong wi chong ar ju mai tau. Ta. Tre chong lum man rei me. Ha. Ah. Ei, sa peit ïa te, phi ïa kut samla, phi dei peit ïa te ïa. Oh, nga. Ïa kut ar phi. Ani ni ni, phi sa da kren jar tang ïa kata ta eh. Ka ju ïa chong kat ne ha Noa. Jar se. Da dang ong nang me kren jar jar. Nga de nga kai chapti re i er phi. Chir baroh i bru. Chapti li e tong chong ai mo. Bu sa chapti a tong kar nga. Ta ma kren jai jai ne. Sngew de chong de ta ne janwa. Ta. Ta phi en kan ngut chiroi. Nga en lai ngut. Ah. Ni tu paralok phi, tu ko Blom, ko ong jar ta ka sur nrawa. Phi sa ïalam ni ïa tu e. Thait ta diang ei sa i volunteer chnong ki i kem. Ïa tu de pa man sa ngot ha chnong de ïa dei bha ne, en kam te mait re. Chu pha hala ba ïa tu la. Tip top. Ni sa lem na ne. Lem kawei ruh nga beh sngew bang re da ïalam kiwei nga sngewtynnat da ju da jar ma kna u jar tara ktien la u bru dei bru mynkhuid mynsiem ne. Ni te paralok nga de ka la chap pynlut. Ta phi da Blom phi ïa en katno ngut? Chiroi. Oh, chi em 11. Ni ta ong kren phi da Blom ka ju nga da mait pisa. Ta sa nga kren ba ïam ta ne mai sngew phi, mut sa sngew ri ne. Nga kyllut ri sa, da nga dei men kyllut de he ne phi da kren ta. Habu nga sngew sa. Oh. Ta poi phi de di trei ïa. Pa? Ha. Di thang ri nga. Ni. Ta ong kren nga de la wai ne da nga la chok samla ta. Phi leh um sa. Nga leh. Ah. He. Tu ïa phi. Eswa. Na wei nga ha. Ani ni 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 sngap ong jar. Ka sa da la chah tang ïa ta Mary, wat da chi mynhynne jngi u la chah re. Ïa u kyllut ah u Blom. Aho, chem dei re u kyllut long. Kan ei da mynshuwa de u kren jar e la em ta long naduh bu ïoh ong shitom. Naduh bu ïoh ong shitom de kan te doktor ong shitom ïa shitom ïa haba da ong kyllut wa kyllut re long. Kan doktor wa dang dih chim dawai de nga sa duh kata wa de tharai un sa jem de tharai. Ni en bok ei da jem noh tharai de. Te samla da ka la chap kyllut lam. Tane. Nga ruh da ïa kai arju ong naduh mynne ruh ani. Tawa sa lem na. Hey, sa di peit li bro. Phai da ne ne. Ta ma ha ne ne. Ta ma hala eri ne. Ni to ong hala phi te yang ei sa i bru chnong. Oh, nga mut. Kren suki e la. Jok jar ne. Ni, phi da. Ta mynshuwa por phi ei akut samla ar u barit mol snan phi hala eri de la ta. Phi kren da jai jai a phi en ong jai a. Oh, kan re. Sot. Te suak sa de de thot samla. Ni la di thot tai nga de nan me. De a kren wa enan ya en chitliang dom ha chitliang dom. Sot. U ksai da um ne ma. Ma ha ne. Kei phi ma di ong u da chitom ba kna wa wat kren mai jai jai ne. Tare da ani. Tane tong di ong nga tare haduh hane ruh snan ka khih la ba dom ruh ni tong ngai to. Sa da dei ko saw he nang tu. Mary, phi bang mar im so. Nga bang. Tawa ma plat nyo i Blom ne ktei ni ka khia sa. Ka khia se. E ne tawa ni tong kren phi nga snan nga pait la i chkur wa. Ti cha. Kren jai jai ei. Ti cha. Ani. Tam me Blom. Cha kren mai jai jai ma ani. Wa da ye hataw. Rana bo se ka khih la ba dom. Tan ei, ta diang da ei sa i bru chnong ne nan de. Da ong sngap ri sa nu Blom. Ta diang ki sa ong ki ei hala ye ne. Da ei bru chnong snai me. Ngwa de pe. Ah, ta, ta. Ta ki di chong ataw mo me. Ha, ha, Mary, ha. Ki di taw. Ta me, ta. Hai. Masa ong ya swa i ong slem rat haw. Sa ta, ta, hai, ta. Ani, sngewsyn ei nga ka Mary. Nga da kan nga pynkylli kai ri i. Da u long ne. Haba mynshuwa u long ri sa lam ne ma. Pudang chet i kyndut nyngkong kong ar phi. U long ri ne tawa. Tane phi da pynkylli ri wa u ju ei rap ne. Shu ong ei shu ei bot beit ta diang nga khlem shu samla da u ong ei rap ne. Ta lem na wa swa. Nga ar phi shu ei chong noh ram wa. Tare snan tong ei kynduh shu ei kynduh ngang snan. En porat snan. Au phi. Pa dei u chah ri phi hap shu ïathoh phi. Hap shu ïathoh. Ka mut. Tari pan ri pang ïa phi. Ïathoh samla. Ani ksot. Ïa. Ma mudur ka bai sniang. Ka bai masai, ka bai blang, ka ani bai, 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 bai. Ban pynlut ïa tu jaka ïathoh ntu ong. Ban pynlut ban ïa ai bam doh ïa ki lok ki jor ong. Da seng business ngo ar phi ding. Kali bro nya pro chonar. Long chu ba kane ka burom de. Ta da pyrkhat ïa ka burom te jait buda phong lih man te ka burom te ka en long. Kata ka burom ka ïa ai jaw re sa ïa nga re phi ne. Ka pynduk la hap sa ram man la ki jaka. Khawai he ri ne. Khawai tat kat ong en. Mary phi bang re um sa sa sngap na. Bang. Ah. Ai. Nga mut ong la nen ei ong kamei wa ka ong ma di pyndep chong pule de nga wa chuchuk pynbor e aswa de nga ïoh pdiang la ne phi tawa nga pdiang me je phi long. Ha ei kynduh rat ne namar da sa ji sa ki bru lap sa ki bru step sa kan sa amei ong ïa lang samla de thaj ong. Sa thaj ïa. Chu dei bi samla ne long nga chu ei kynduh rat da. Di eri ong phi da ap de ma sa chu ap ne. Te wa se bang ri ei. Ta de. Ni da kren wa ju chi ju, ju chi ju snai. Ei me, li, li, ei. Man chuan no, ei, se bang ri, ei. Ani to wa iswa, ban ïathoh samla nga ne. Tad ki man ha ïung nga wa tharai ïa lai ta sniang. Wa dang donkam. Ta sa ki paralok phi. Ta sa ki paralok nga, ki paralok nga nan. Ki la ong la abu, ha ka sngi ïathoh da man ïathoh nga ka mut. Tad ka khor wa chi pick up. Ka khor? Thaw lei phi. Tre ki ei rei ne. Ew phi. Kata de, dei rat phi burom Blei. Bad ong dei ïa buaid phi pynbuaid ïa i bru ta. Ta de la shu dei ong ïa kwah burom bru. Kata ka dei long ta wa sus ne ki paralok mar ki ong lypa la da man chok ïathoh samla de pynbiang beit ka khor. Ew, phi da leh lem ta de nga mon rat ïa phi. Phi pynbuaid ka la i bru. Ta de. Ki da ei rei wa salia chat noh tat nga ar phi lem poi ni ne. Oh, lem ne ngan byrchang. Ngan ong nga i paralok ong ba. Da nga ïoh re ïa thied khor rem kane wa ngan thied da khor lieh ne. Pogo. Ew, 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 phi ngi nga kwah re phi pynong. Ïa buaid ïa sngi ïathoh i hei. To phi leh beiñ re ong nga la step da pynlut nga pisa. Oh no. Da pynlut man ong donkam ar sa leh beiñ. Nga pynlut ar phi, tang nga dei pynlut ar phi. La phi da pynlut hawei ong, nga leh beiñ beiñ. Long da dang samla ka mut. Ïa snoh kti ha khmat ki paidbah long la tynmen ka mut. Mut phah kai sukmen. Beh noh la tynmen. Phi da leh beiñ re man nga ruh leh beiñ re. Tang leh beiñ re ne haba nga la jin naduh nyngkong leh beiñ re. Ïa phi wan noh ïa. Sa kynduh lad wei sngi. Ïa. Phi dih trei ri kai. Hu, nga dih rei nga la pynlut por kane ar phi sa. Ha. Ïa ta. Ma kali ka Mary ka dih la noh. Blom. Oi. Hano la ka Mary? Ka i? Ka samla me me. Oh, ka samla nga? Te hate la dih la. Ma kali ka phet li hato. Ta ka dih phet li hato. Oh, ka ong ma dih thoh, ma dih khut noh ju me. Kong sa ap ïa ngan tei. Long me salam salam me sa. Tang wa pynlap dih ri twa ka ong ap tei. Ma ong hai wan noh. Ban ïa me wan de. Ta me hai wan noh. Hai dih noh ata jaka buka ap. Ta me sa salam tang ïa. Ew me. Thaw sngew me salam rei. Ta noh hai. Hai. Kali ka ap ïa rat me nga mong. Hai hai. Hai, masa ancang ni semen na. Hana, kira kata samla ap la ante. Hai. Ya me. Kira ka ap la ka phai la na petan. Ya. Kam dei jingïeit palat ïa phi kaban pynpait dohnud jong nga. Kam dei jingduhnoh ïa jingim laitluid kaban pyntroiñ mynsiem jong nga. Nga la rai ba ïa phi ngan ym mih shuh. Hei! Plie jong. Hei! Plie jong. Nto nga la ei. Wan plie. To seni kyrkieh. I wan jong o, i wan shiteng miet, shiteng miet. Katong thait bru pha ap. Phi ïathaw la jong he ta la chung la sniang. Puan play. Slem dang ka play chung, tat play chung man chipor ruh kane kane san kynta la. Ta phi wan chung wa phi wan shiteng miet sa kpa. Shiteng miet kano baje kata? La 12 baje da kpa. Shish. 10 baje la 12 baje. Seh da i wan miet tang kai. Ni miet sa kata, chet, mynshuwa nang de, dang eh i ruh ïa ïa de kat bupat. Mut sngi thymmai ri de pat wan chung ri na. Rung noh. Oh no. Oh, lere phi cha de. Sngaid wa kata. Tat play ne ong khang cha de so khaw re tre so khaw re. Ai kpa, phi ji la ang bung armet. Masa iya ba ne. Da armet lai met so met da me ching chwa kba ka ne kpo. Tua rang di bela, phi tat play tua ot tua armet. Pyrkhat lem ne kpa. Pyrkhat. Ka por ka dei urat bu i wan phi, i wan shiteng miet. Ni ya kre to i wan na. Long tat kat ne peit kai ma. Bela di bela ma jini ko jiura. Phi ïa pynshong sukmen la kulai, kulai tlang. Da shong na na kulai li churus lem na kpa, haba phi la dei man ïa por di bela da ma sa di ne. Ka kena di bela chini we, swiak we, pum ju kma u shi phi. Peit kai. Ai kpa, ka mut phi la di bela, ka mut ïa lok phi mut ta marat ne. Jesh, ta di bela jngai. Ngan pynkhreh ki bot ki sot. Haduh mynta ïoh kawei ngan ong skhem ruel. Mas mi na lai khun nga sngew kumba dang samla te pop. Sa leh ïa ne kpa la ta. Ïa ni rei te ta je spek de por ha chu thiang pa. Ta phi sa jarat pa? Sa dang la. Phi sa jarat hano? Sa dang na sa dukan. Ta ma long noh na pla. Hano thiang noh. Hai. Thiah noh kpa, la miet sa. Ma thiah pa te na. Kutai li. Ta ma sngap phi la jong. Ka nga kba. Ma sa nang thiah ta a phi di bela re alam step. Sa chong bro chimiet. Patai pa ya rang di bela. Sngap di nga pa di di re. Ni kpa, leh ïa ne, ka nang mut i sngi. Haba mynshuwa dang shi bnai ar bnai phi leh sian bha. La mynne de naduh ba phi kan ba nga armet nande jinan ka mut sa ka huri hura man la sngi. A phi jisnu eh ïa nga ba nga armet a kpa. Phi da jisnu mo ong ne sa ngan wan ong wa ha ïung amei. I batai pha ka re bru chynrang. Pa pha ma re chibor he le le chibor re batai pha ka ar bor. Ta ma chu thiah noh ne ta. Ngap dang ma pha pha sam thiah pha ba thiah pha pha sam thiah re mai dam moi tuar pha. Ta dang thiah noh ma sa nang sa phi jam. Ma pha thiah thiah suka. Kam dei jingïeit palat ïa phi kaban pynpait dohnud jong nga. Kam dei jingduh noh ïa jingim laitluid kaban pynpruiñ mynsiem jong nga. Ai ne kmie nga de, la riew teng teng tu ong nga hai dih bam chaw bam momo ka mut dih re. Nga sam bam mara ta ka chaw ta ka momo phi. Ta ong leh kynjleng kynjleng hynra phi mynne. Nga leh kynjleng ïa ka ïa kmie. Sa kam nga leh ïa. Phi ne. Peit peit ïa ta ki kynthei anan men joi ji kynthei re. Leh phi joi ji re kai. Peit peit ïa ka khlieh ka jat. Tang ta peit sa kmie, haba sa peit re peit ta ka rukom riam. Ani, ksoi ti peit ne khmat, mut peit re ki peit la jong. Sa da dei peit lia ka ïa tang ong riam kiwei. Ta peit sa sendei nga dei leh bad kam ne. Nyngkong da peit ne, hadien da ka sa pynïalam bakla ka tong peit wat. Nga da dei peit shynrang nga nan peit kynthei phi phi sngew lem da. Che dei peit shynrang phi sa ai lad ang wa nga kik. Ah, long da peit shynrang nga da kik ïa la jong de. Dang dei peit to wa. To ma da dai ni re nga sa peit rat bro to. Ani, ko Blom mo ïa na. Nga nang mo wan pha check up ne. Ta phi de phi mo na. Chi i wan ka ïew. Ana ko me bana. Ani jua jirat ta. Khlaiñ de nga mai be jait la de tong chitom lem na. Nga la mai be jait mynta. Ta. Phi ïa nang de. Ïa nang chi ma. Chi biang. Ta Bah Blom phi dang marwei a phi la chong la ne kata. Nga dang sohmen mol mynta. Ta phi en ha chnong ong ka kmei. Nga dang en ba siew chnong ka kmei. Oh. Ta phi phi bylla phi sngew de ïa Blom kata. Nga de nga bylla kat bu chok ba mol. Oh, ka biang de kata mai la ñiom na phang beit kat bu chok ong bylla. Oh, ka biang bang phi long. Chok lok wa rat nga. Chep de. Ai, leh bia rat ïa nga. Ai, Bah Blom lia rei dang kat kyrtang phi dang biang bha ma sa kyrkieh lia. Chicha se. He eh, phi sa chok wa den la step. Ta ju phi i wan chio, ba mol phi an rei tau. Wan ti so lem rei. Ai lem nga kawei. Ai, Bah Blom, sngew ïa rei. Nga ta dih chim dawai kmei de, sa i wan u bat de. En pisa rat. Ta khun pu a chathir ai lem nga wei be ko bang pu. Ai, Bah Blom lia rei hai sa dih cha da la kynduh lat ma. Chi chem thi di ïa rei. Chem thi di ïa rei, ai Blom sngew ïa rei ha. Oh, ha eh. Tawa chi kyrkieh la chi di wan noh ha Bah Blom. Eh, ta sa i kai ma chung phi wi sngi ha. Sa i noh chung eh. Bang jan noh chung. Ta khublei noh. Ha. Kong swan nang di wan. Eh, don bok sa jam noh ha. Eh, ta hai Bah Mol ha. Sa kynduh lat ha. Eh, ta. Ni syn ei mo kpa. Dang chu don bok kata u la mai be en lem tu. Chap nan u la u tit eh rat na u nga kren wan nan chwa ma. Ai ka la mai pher bon ei da tama nan tu bu dia knu. Yi men chwa sngew chiliang chiliang dong. La kata de la duna ei. Wa tai. Kyrmen bu sa jam de namar haba men chwa u chem long re sa lem tu. Hapor bu ngi ïa kai na tu dang rit kemut dia la bor ka di kai ka di khwai dok dia kemut. Sa dei ai dan na ju sngewtynnat han sa dei bru men chisur chidur u kan warai ta ka bichni kiwei u kan warai ta ka kau ïaw ta ka phuhiaw ïa kiwei chisur chidur beit kemut sngewtynnat long. Ha tu ung chu chitom man de sa thaw lap no mo ïa bru. Tawa kan ki man ha yung ki ong de la mai ba jai la kata u khei kren chlai aram na men mit mit wei. Oh, biang. Eh, lem dang lah nan u Blom phi kpa chisur chidur beit ma. Ban ïa phi rei. Phi ta biang. Te long ki khmat da ki biang rei tdat. Ni phi na na sdang eh tar. Ïa na. Ni, tong sa kpoh. Ni, kan ka dei la por alam no ani. Ni. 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 Pun yang terlupa. The person you are calling is currently busy. Please call again later. आप जिस व्यक्ति से संपर्क करना चाहते हैं, वो अभी व्यस्त है। कृपया थोड़ी देर बाद कॉल करें। Sa tu ïa na ta kpoh ni, sa te kpoh sa dara re. Ngan la call dat. Ni. Oi kpa. Lia ka pisa ra re. Lem no me i wan noh phi lam step ni nga shu chitom me pisa. Ni phi nang da chi beh tong bela. Ni, mei wan noh phi. Sa da bylla da lut ne. To sa kpa ma da pyrkhat lem. Ni, phi nang da shu ap beit ta ka mei. Nga kwah ji bro ne phi ma ji wan beit. Oi kpa. Kpa. Ni, nga ju phone phone shuwa. Kata kata nga shitom ah. Ni. Oi shuwa. Ni ma ila ma na ei ni nga shu shitom ah. Ni. Ta. Mary. Ani la dei pyrkhat re phi sa suk kane ne. Ni habu da khih wat abne pa da brei sa shuwa. Ani ta sa lem na ta. Kam sa mynmiet lem ne. Hana phone phi ngin phone ngi u tu lok phi. Ni ha phone la mynta to kren bha re. Ai ne pynkren nga. Hana ka phone. Ani. Lia re, lia re. Ta password ka no. Ni ma ju thoh I love you. Ni, ko mai. Ana. Ni. Hello? Ni. Oi. Nga dei ka shuwa. Phi ana no? Oh, ani ka Mary ka la shitom jur ma i wan noh kata kata wan. He? Lap rei? Katne ne ka lok phi ka shitom kata ruh phi ong lap rei? Wat ngi ki mar bru ngi nang ïa pyrkhat sa phi u lok phi man pyrkhat rei haduh katne. Ani ni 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 ni. Alam ta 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 la biang. Phi da mon i wan rei man lia rei ta. Ani la buh la ka buh. Lia rei, lia rei Mary, ta ong en lok wa chapnan myntoi rei. Ni ngan lem no. Ngan ju phone kali noh nga mo, dih na hospital mo. Biang ong. Ngan ju phone nga tu mar lok la jong. Hello, Badu. Phi ana no? Phi lap ong? Oh. Ei, Badu, ma phi ei ïa chaw lam la ne jan jaka sa nga. Long dei rin ha ïung i, da la lar jan ïung i, ma sa phone ïa nga. Hai di bu lam ïa ngi hospital en men marjan ne ka chitom jur. He, to ma ei no kata kata wat ha. Ta, ta, ta. Khon, me ne kot sa ïa sop nong ha wei sngi ha, me sa da leh bha ne khon, tare de jynjar ne miji ong bu thit bu ïa rei sa da sumar bha i kot ha. Ha khon ha. I mei, u paralok nga ne, u pa ong chai i un bit sa, u pa ong nga hano de mei. Ni ïa khon, phi shu kynjah eh ah. Da en ar nga mei phi pat khun rei ah khon. Nga shu kynjah rei, rei. Ki mar klas ong nga ne, chai beiñ da en pu klas, ki bu beiñ bu nga en pare. To khon khuslai rei. Hai chu pyrkhat kai rei ta pa. Hai pa pa snai rei khon. Hai chu hun beit, chu im beit, ta beit ah. Phi biang ong khon. Mei, nga thait la sang ong khreh kot, ngan thiah noh, salem step, nga dih mar step. O, ka dei wa la khon ha por, la 9 baje sa, khei thiah noh chong ksa rei la miet la khei. Nga wa ngan dih bam ja diang ngan thiah noh sa chipang hau. Khei khon. Bye, mei. Bye, khon. Good night, mei. Good night, khon. Khit ong khit a dih. Ani nga da dih phu tha diang tau. Ana, sam jung ana ta ni. Oh, ada jung diang. Ani ko kong ma map eh. Nga jire. Ki jingphohsniew kum ki umjer, ki jah noh khlem jingsngewthuh. Jingïeit kaba nga kheiñkor, kyndit kynsan nga la duh. Ma leh noh ne Mary. Leh phi sa dih ïeng te leh noh. Phi wan noh kai. Nga dang i wan thoh dih ei. Te phi dang wait ano kai Bah Blom? Nga wan ta office phi. Ta phi wan thoh dih ano de? Nga wan thoh dih te ta khlaw na. Nga sa sna eh nga sa thoh thait na. Te leh ïeng kai ne ne. Te ïeng tu eh de. Ta Mary phi ïa khlaiñ noh ha ïung? He, ji ïa khlaiñ shu ïa biang win malu mala. Te Mary la slem bha chi ji ïa kynduh rat mo. Bad ka por ruh ka ong stet ka pyrthei ruh ka la nang kylla. Khamtam u bru lei la nang kylla kylla bha. He ne, ji bru de kat nang kbah de kat nang kylla. Khamtam nang ji mynduk nan. Da phi de phi da kylla ba kynmaw phi kylla na ka burim sha ka buthymmai. La ïa dei re nang ji mynduk de chi kylla ka buthymmai ka burim. Ji mat hi ong eh. Phi ong ba mat ong jynjar, ong jynjar ïa ne Mary. Nga da peit ïa phi ong pat ji dei re, da peit ïa ka bru ruh pat ji dei re. En da nan nga. Te na ka daw ïa kai phi ong mat jingjynjar. Ai, ki en phi ki daw, ki bu lah rei bun. Tama ma ïeng hane ne. Se kren le. Ta Mary phi pyndep la tong pule. Ai Blom. Nga shu dih pyndep rat ong pule wa namar bu jynjar man ha ïung nga ïoh dih shisnem. Ta ka mei phi mynshuwa phi ong ba ka kwah shuwa pyndep pule. Sel ïa kai sa long mynta. Dei bu chi duk man de ka mei wa ka ïoh pharat ne. Ta dang nga sa ïoh nga sa pep la pep no nga sangeh no klas. Ka dei kata. Tawa Mary nga ong haduh ini por wa nga dang tama beit ïa phi. Nan ba phi la kular mo, ba phi la kren ong ba nga dih pyndep sha ong pule mo, ba la dep ong pule ka mut. Ngin sa ïakynduh lut ka mut. Haduh ini por nga dang ap beit, bad nga dang tama beit ïa kular. Ta mynta ka rta phi ïoh ka la biang, ka rta nga ka la biang. Te phi ïoh la pep la skul. Te leh mno. Trai Phi nang tama trai ong ïeit nga phi mo. Tama. Te mynta te phin long noh ka beit ong nga biang ong. Ai Blom, map ïa nga. Nga la rei ba ngan long kata kaba ïeit ong phi. Sa na ka daw ïa phi ong mynta. Ki en ki daw. Mary, peit ne. Nga ïeit ïa phi bad nga kular ba ngan ri ngan sumar ïa phi, dei re ba ngan ïehnoh noh tad shiteng por. Nan ba nga ap ïa phi baroh shi katta. Ne phi mon re nga? Nga mon. Ta na ka daw ïa ne me ïathuh nga. Ne kata phi en la dawei ne? Nga en rei dawei. Ta phi dang ïeit ong ïa nga? Nga en la ïeit. Haduh mynta phi dang tama. Ta peit ne. Nga ïeit ïa phi. Kaba mut nga kwah ba nga la biang kyrta, nga la pah ñiad ïa phi, phi ruh phi la dei kyrta ban shong lok. Te nga kwah ba phin dei noh nan ka lok ong nga lane nan ka beit ong nga. Te phi mon mon ïa kata. Ong rei Blom ïa kata namar ba nga la rei ne ba ngan ïeit ïa phi ne ngan en lum ïa phi. Na ka daw ïa ne phi ong la rei. Haba mynshuwa phi ong ynda la dep pule ta mynta ka mut skul la phi dih rat. Te nga ong la heh. Te ka mut sa la noh lok ne. I love you, Mary. Sngap Blom ngan ïathuh ma. Ïa ki ong eh ong nga baroh ba nga la chem ha kine ki snem. Ai kpa, ka mut phi la dih bylla, ka mut ïa lok phi mut ta marat ne. Jesh, ta dih bylla jngai. Ngan pynkhreh ki bot ki sat. Haduh mynta ïoh kawei ngan ong skhem ruel. Mas mi nga la ïeng khun nga sngew kumba dang samla te pop. Sa leh lieh ne kpa la ta. Ya ni rei te ta jesh peit de por ha chu thiang pa. Ta phi sa jarat pa? Sa dang la. Phi sa jarat hano? Sa dang na sa dukan. Ta ma long ma na pla. Hano thiang no. Hai pa. Wow, ko Mary. Nga ïa phi nga ïeit bha mynshuwa, ta wa sa leh lut lem no ma. Ta kaba mut kynthei ne shynrang to khon? Shynrang. Ta phi dang en lum ar kamei ne phi en la kynjong ne? Nga dang, nga la mut jung. Ba phi mut jung la? Ka eh lada. To sa ong lem no ma haba phi ai chah rei. Te ka mut i wanrah tdot tdot ma to lok. I wanrah. Tawa Mary, ka la eh nga da ïeit ma kane ban ong ngan ïeit lada phi nan bang ïeit nan mynshuwa te nga la rat phi ruh phi la sngewthuh ba phi la en lok. Ka por kan sa batai hynrei ban ong ïa mynta mynta te nga la rat. Ong ïeit te ka en beit te ba ban ong wan te nga la rat. Te ka mut phi en la kynjong ka ïung ka mut phi la chna ïung. Nga la chna la chudar malu mala. Te na kane daw me jiri di wang hap i kit la jong namar en biari ha jung la sa khon wa u jahai. Te ka mut un me phi mut le ong thang. He, mut le ong thang bun tat jaw bun chok thied bahari namar ong bala bun chok bahari. Ta ka daw ne Mary sa ong ba ka pyrthei ong chi ïa ban sngewthuh ne chi dei re ban ong chu thot lok luma. Haba mynshuwa ngi ïalang ar phi ka mut shida beit ka mynsiem khlem dei re ba ong ngan lehkai ngan shu pynjot kai phi tad ba nan kine ki jia te sa ong lot lem no ne. Ki ba bun bha pyrthei mynta ki ïehnoh khot nai tad na bynta ba ki rong koh luma. Ki kynthei nan khamtam Mary shisien ba la jot te la kut shisien ba en khot nai ka mut la jynjar. Ban ong thaw thymmai kong im nan ba dang samla. To u shynrang wa kajuh u shynrang te u jynjar ynda la tymmen. Ka kynthei de por dang lut dang rit khon de ka jynjar ba. Ne lem no ne phi ong. Ka dei Blom. Namar mynta ong shu buh lada phi phin ong ba ngan shong da wei ruh. Khon phi la katno snem? Khon nga la 12. 12 snem. Khon 12 snem ka mut la sdang heh ban ong shong pana te ka la eh. Ne kumno ne phi ong? Jynjar. Te Mary nga ruh nga la kyrkieh ngan em chiang sa ar phi ne ruh nga la rei. Te to ngin sa ïakynduh. Lada phi en kano kano ong jynjar sa ong lem ngan ïarap ïa phi. Nga ïeit ïa phi tad ba nga ïeit rat nan ka samla lane ban kan sa long nan ka lok ong nga ha. Te to te Ai Mary nga sngewsynei ba nga tad peit adur phi nga sam jok mat ka dung ngak ka mynsiem. Sa ong lem no ne Mary haba kaba ban ong chynrang ong ha pyrthei. Haba u da dei u chynrang men da pah shai ka lok bad men ïeit khon ong u moit la yung kmie u moit thyllei u dih ha yung kur u ha yung ka lok u pynchna ka yung u pyndih skul u pynleh kiba ban ba na bynta ki khon hynrei pat de en pat de Ti ki bru ka mut moit la yung kmie dih yung lok ka mut pynjynjar lalot ïa ki jait bru. Te ki bru ki sngewsih ong lada ki bru ruh ki wan ha chung ong nga ki wan pynjynjar ki kur ki jait ong nga nga sngewsih. Te nga ngeit tharai ki men ha yung phi ruh ki sngewsih mynta hynrei u chynrang te u sngewthuh ruh ine kata hynrei kaba ban ki shu sngewbha beit ïa ka met te ka la rang noh re. To Mary te ngan dih noh te chim shu leh bai cha pat me. He shu leh bai cha chim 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 chim. Nga dei re ïa phi ba ong nga ai pisa ba ngan ïeit nan ka samla ne ba ngan sa long nan ka lok nga shu sngewtynnat bad nga shu sngew ïeit ïa phi. Nan ba nga ïeit ïa phi mynshuwa por dang rit namar dei phi samla ba nyngkong ha im ong nga ha. Khublei shibun ha long. To okay, sa nang dih ha. To don bok khublei kyrkhu phi ha. To. Eh Mary ha. Eh to Blong. Shisien hi ba ka jingim ka la bakla, la bakla. Bad haba ngi bet, bad haba ngi pdiang ïa u symbai, ngi hap ban sngewthuh la ngi bet ha ka dew maw lane ha ka dew met. Hynrei ngi donkam ruh ban sumar khnang ba uta u symbai un ym shah jynrat noh ha ka bor jong ka mariang lane ha ka jingshit tyrkhong jong ka sngi. Kynmaw ïa kata, u symbai u dei uba kordor tam ha ka jingim jong ngi uwei pa uwei u briew. Khlem jingsngewthuh jingïeit kaba nga kheiñkor, kyndit kynsan nga la duh. Ho, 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 Tang ki ummat kim lah pyntngen ïa mynsiem ba la ktang. Jingim ka wanrah jingkylla kumba la shah pynryngkang. Ba phi don ha syndah jong nga, pynban na nga phi jai. Oh.